Kajing don jong kibrio kibale ya ki kam sneo ha kaninga jella katnang mi ki sngi kala nang kiu baga jingsa Thombor ki Khynnah nalor ki Kynthei kala long ru ka wei na pedeng ki kam sneo ka bala wanra ya ka jings ir ha ka lang sa lang na ka jings ngau khia Halor ka ni na kalyang ka Sorkar jella ha ka khan riu tare urisau araja arpusan kala penlong ya ka Jingïalang banya kran Halor ka ni ka mat ha conference hall jong ka secretariat Hakani ke Jingïalang ke lam khmat do menteri rangba ke jelau konrad ke sangma lawan banya sim benta nadu ke DGP jong ke jela Meghalaya ke kong ida sisa nongrang ki SP ki officer jong ki tenat Sorkar bafer ki Jingmut snong ki Jingmut balang nalor ki wei Habatin, pej bahagi ki Shah plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka Shah plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jing ki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki marba modon ka Shah plus F menta ka sni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya